To long ka jingsuk ïa phi baroh. Ka ktien U Blei kaba yn sam sha phi ha kane ka por ka dei na ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 5 bad 6. Ha khmih ki sngi kin wan, ong U Trai, ba ngan pynmih ha u David ïa u tnat uba hok. Te un synshar kum u syiem bad un leh stad, bad un leh ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ha ka ri. Ha ki sngi jong u ïa u Judah yn pynim, bad u Israel un shong ha kaba suk. Ba kane ka long ka kyrteng jong u, da kaba yn khot ïa u, U Trai u long ka hok jong ngi. Hangne la ïathuh lypa shaphang u Messiah uba dei u Jisu. Ha kaba da ki spah spah snem shuwa ban kha ïa u Jisu, la ïathuh lypa ba yn kha ïa u Jisu, bad u Messiah un wan, bad ka kyrteng jong u ka long U Trai u long ka hok jong ngi. Ha ka ktien Hebrew ka ong Jehovah Tsidkenu lane Yahweh Tsidkenu. Ka Baibl ka ïathuh ba U Blei un ym lah ban pdiang ïa u briew, ban pynksan ïa u briew da kano kano ka lynti, da kano kano ka jingleh hok, da kano kano ka jingleh bha, da kano kano ka bor ka jinglah ka jong u briew. Dei na kata ka daw U Blei u la phah ïa u Jisu, uba hok, u bym don ka pop ha u. La pynlong pop ïa u, la pynlong ka pop ïa u da kaba u ïap ha ka diengphna, namar u la shim noh ïa ka jingbymhok ka jong ngi ha ka diengphna, ha ka met jong u, bad u la ai noh ïa ka hok ka jong u ha ngi. Bad na kata ka daw, ha khmat U Blei ngi long kiba hok, la pynksan ïa ngi, la pdiang ïa ngi, la pynim ïa ngi, bad ngi long kum ki bym ju leh pop mynno mynno, bad ngi lah ban wan sha U Blei dei lyngba u Jisu, namar ka hok u Jisu ka long ha ngi. Na kata ka daw ka Baibl ka ong U Trai u long ka hok jong ngi. Baibl ka ong ba ka jingleh hok ka jong u briew ka long tang ka syrdip jot, lane ka jaiñ kaba jaboh ha khmat U Blei. Namar da lei lei U Blei un ym lah ban pdiang ïa ka hok ka jong u briew, ïa ka ban pynim ïa u briew da kata ka hok ka jong u, lane ka ban pynksan ïa u briew da kata ka hok ka jong u. Hynrei ka dei beit tang da ka hok ka jong u Jisu kaba ngi ïoh pdiang ïa kata ka hok, da kaba ngi pdiang ïa u Jisu, ngi ngeit ïa u Jisu, bad da kata ka hok u Jisu, haba ngi wan sha U Blei, U Blei u pdiang ïa ngi kum kiba hok, kum ki bym ju leh pop mynno mynno. Na kata ka daw u Apostol Paul haba u kren shaphang u Jisu Khrist, ha kaba ka shithi kaba ar sha ki Korinth, 5 lynnong dkhot 21, ka ong la pynlong pop ïa u na ka bynta jong ngi, bad u long ka hok na ka bynta jong ngi. Bad kaba nyngkong Korinth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 30, ka ong ba ha u Jisu ngi long ka hok U Blei. U Jisu u long ka hok na ka bynta jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta u Jisu Khrist. Dei na kata ka daw, na ka bynta kito kiba la pdiang ïa u Jisu, kiba la ngeit ïa u, ainguh ïa U Blei na ka bynta jong phi, ba ha khmat U Blei phi long kiba hok. Kam pher mynshuwa phi jot phi rem, kam pher phi leh ïa ka jingbymman, hynrei namar ba phi la pdiang ïa u Jisu Khrist, U Blei u la pynkup ïa phi da ka hok ka jong u Jisu Khrist, u la shim noh ïa ka jingbymhok ka jong phi baroh. Hynrei na ka bynta kito ki bym pat ngeit bad pdiang ïa u Jisu Khrist, da lei lei U Blei un ym lah ban pdiang ïa ka jingleh bha, ka jingleh hok ka jong phi. Phi lah ban ong, ngam ju tuh, ngam ju thiem, nga long ba don burom, nga leh shibun ki kam kiba bha. Bad da kata ka jingleh bha, da kata ka jingleh hok, bad da kata ka jingpyrshang, bad da ka jinglah ba kynja briew, phi sdang ban sngew shngaiñ hangta, ba da kata yn pynim ïa phi, lane phi sngew sarong ha kata. U Blei da lei lei un ym pdiang ïa kata. Ha khmat U Blei kata ka dei tang ka syrdip jot, kaba ym lah ban leh ei ei ruh em. Ha khmat U Blei ka long tang ka jaiñ kaba jaboh, kaba ym bit satia ban don ha khmat U Blei. Na kata ka daw, ha kane ka por nga kyntu ïoh don ki bym pat pdiang ïa u Jisu, ïoh don ki bym pat aiti la ka jong ka jingim sha u Jisu, ïoh don kita ki briew kiba phi kit rynjang ïa ka jingbymhok, ka pop ha ka jingim jong phi. Ka la dei ka por ba phin bret noh ïa kata ka jingbymhok bad ïa ka pop. bad ban shim noh ïa ka hok ka jong u Jisu kum ka jaiñkup ka jong phi. Bad ba lada phin leit na kane ka pyrthei ha kano kano ka por, ha khmat U Blei phin paw ba phi la kup ïa kata ka jaiñkup kaba thymmai, ka jaiñkup jong ka hok, ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup kaba ka bneng kan welcome ïa phi, kan pdiangsngewbha ïa phi haba phi wan ha khmat U Blei, ha khmat jong ka bneng, ryngkat bad kata ka jaiñkup jong ka hok. Na kata ka daw, ïa U Trai U Blei jong ngi, ïa u Jisu Khrist la khot U Trai u long ka hok jong ngi. La khot ha ka ktien Hebru ïa u, u Yahweh Tsidkenu lane u Jehovah Tsidkenu. Lada u Jisu don ha ka jingim jong phi, ka hok U Blei ka don ha phi, namar u Jehovah Tsidkenu u don bad phi. Hynrei lada u Jisu um don ha ka jingim jong phi, ka hok U Blei kam don satia bad phi, bad phi dang sah hi ki briew kiba rem, phi dang sah hi ki briew kiba jot kiba rem, wat la phi la leh bha, wat la phi long u briew babha, u briew ba jemnud, u briew ba leh shibun ki kam babha, phi dang long hi ki briew ha khmat U Blei kiba jot kiba rem, ki bym hok. Na kata ka daw, ainguh ïa U Blei, wan sha u Jisu, shim noh ïa ka hok ka jong u, shim noh ïa ka jaiñkup ka hok, bret noh ïa ka jaiñkup bymkhuid bymman baroh na ka jingim ka pop, bret noh ïa kata, pdiang ïa u Jisu Khrist, pdiang ïa ka hok U Blei, bad da kata ka hok U Blei phin leit na kane ka pyrthei, bad kumta phin long kiba pdiang hun ha khmat U Blei bad ha khmat jong ka bneng. U Jisu u dei u Jehovah Tsidkenu, bad ka jingkylli ka long, hato phi la pdiang ne em ïa u Jehovah Tsidkenu ha ka jingim jong phi? U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi u long ka hok ïa phi, bad phi long kiba hok ha khmat U Blei. Blei un kyrkhu ïa ngi ha kane ka step ha ka kyrteng U Jisu.